Paralog, haka ni ka video ni thu ye piye ka we ka drama film bala Mi House Nam Hajar R. Ya ka ni ka film la I kerteng A Walk to Remember. Hang ni la pen iyo we samla puli u bagerteng u London. U London ula samaham na ka school ke jong u. Na marma u ringkat bagi paralog kila ya di ya bambat pen mensao yo we u para kena. Hadian baka school kela tip sepang ka ni. Principal jong kata ka school ula IJit ya u. Ba ula ban susah be school no lani un pen bet ya ki jing bakla ki jong u. Da ka bashim mentai ki kam hapo school. Kum ki kam man pen ku ya ka school. Li pen krek kot ki kena. Wat shim mentai ki kam ak drama. Ba u London udang shim mentai ki ni ki kam. Uju ya kendu kha bhabat ka Jamie. Ka Jamie ka de ka paramarjan ka jong u. Kila ya ya san ringkat na dudang kena. Ki jia puli ru ha ka ju hi ka school. Ka Jamie ka de ru ka khun ka bamarui jong we nong ya lam ha ka yeng mani ka jong u. Henry u London sunat ya ka. Na ba ka long ka kena ka batip singi. Karyam ka baik ka jong ka ru ka long ka pa simple. Ha ka we ka singi. U London ula ngat ban shimbenta ha ka we ka skit Lincoln. Kumta ula shem jing e ha ka ban pen kriya ya ka. Benta ka jong u. Ula pancing rap na ka Jamie. Namar ka Jamie ru ka dan benta lembat u. Kumta ka Jamie kala mencur ban rap ya u London. Henry kala maham ya u. Ba umpet ba unsyo jing e ya ka. Ba u London ru ula kongu ya kata. Kumta mana ka singi hadin bala Y school. U London u julek ban practice hayeng jong ka Jamie. Kumta ha ka jing bun kam ka jong u. U London ulang sedang banyak jengai laki paralong. Kat ba ka Jamie kadang yan ginti ban lek sya kelas. Kala yo iyo u London ringkat bagi paralong ki jong u. Kumta kala ong yo u London bagi saya kendu andala Y school. Namar ba u London usung lek ran bagi paralong ki jong u kin tips pang ka jengajan paralong ka jong ki. Kumta ulah keren benya ka lem bagi paralong ki jong u. Ka Jamie ru kala yat nyo da ka jing songolingo. U London ulah lek sya yeng jong ka Jamie. Ka Jamie kala ong yo u London. Bakam simpoy perkhat ba un long da kumnya. Henry u London ula pen pau ba ukwa ba ka jingede parlok ka jongki kan long ka ba sop som. Henry ka Jamie kam su tenat ya kata. Hayeng upet ka ya ka magazine school. Bat hang ni ula yo iya ka dur jong ka Jamie. Hang ta la tho ba ka Jamie ka kwa ban yo iya ki kam phela. Bat u London ula supet sa ya kata ka kon. U London ula ha ban practice no marwe na mar ka Jamie. Ba u London kim chu kren shu na du ka tu ka jingja. Kumta ki sngi ki la yan. Bat hakawe ke janmin bagi lahapan pen ipat ba no ya ka drama ka jongki. Namar ka jing bhabri ba kasur ka basutna jong ka Jamie kala pen shok biet ya u London me ekipat nyong pet baro. Bat hadian ba ka Jamie kala pen kot ya ka jing rai ka jongka. U London ula do ya ka na ba klem pa ya u ba un lek kumta. Ka Jamie kadang yai ker ya u. Tat anda ki parlok ki jong u London kila that ya ka dur jong ka Jamie shabaro ki khana puli. Kumta ka Jamie kala asungsi bat pet no na kata ka kamera. Henry lawan lap u London. Ban ula ya daya ka. Ula ajing senang ru ya laki jongki paralong bat ya lamno ya ka Jamie syayeng. Ka Jamie kala ai kuble ya u London. Bat haswa ba ka Jamie kan mi no na ka kali. U London ula terbalik dia bat u. Henry ka Jamie kam sim tre bat kala ong ya u. Ba ukpa jongka sya ya ka Jamie. Bakan dan ka jingi samla bat nuru. Kumta u London da ka jingyan. Ula let pan pancing bet na ukpa jongka Jamie. Ingkong kalong ka ba shisha. Henry hadian ukpa ula sya ya ka. Kumta ka Jamie kala lek ban kendu ya u London. U London ula irap kat bala ban ai ki cingkwa jong ka Jamie. Kum kita tu ba bandan ha atli ki jaka ha ka ju kapuar. Hadian kata ka Jamie kala ya thu ya u London pang ki jingai ki jong ka. Ba u London ula pen pau ba ula iet ya ka. Kumta ka jingai de jong ki kala nang jan. Ha ka we ka jan mien. U London ula keli biang ya ki jing tumu jong ka. Kumta ka Jamie kala ya thuo baka dakwa shisha ban ya tho shong kurem ha ka ju ka ying mani ka baki kimi ki pa jong ka ki ya tho man shwa. Ka kimi jong u London kala i pher bha ya ki jing long jong u khun jong ka. Kumta kala pen i bat snang ya u. Yo u shule ka ya ka Jamie. Namar ka Jamie ka de ka khun jong u pastor jong ki. Henry u London ula pen sha ka kimi ba u i shisha ya ka Jamie. Bad ula ya thu ru ya ka kimi. Baka Jamie kadang jingit bah ya u. Bat ling ba jong ka usngo ba ula kwa kala shisha ha ka jinglong jingman jong u. Ka kemi kala sutunat i kintien jong u. Ha ka we ka janmien. Ayo i baka Jamie ka itiaw men siem bah. U London ula kili ya ka Jamie chapangki plan jong ka na ka benta ka puli ka puti. Kumta kala pla ya u. Ba kam tre shu bandang pedangi ka jing puli. Namar ka don ha pedang ka jing pang leukemia. Henry u London sula ngai satya ya kata ka kubuar
Enray ka Jamie ka lapan sung thu ya u. Da ka jing kya men siem, u London wale ban kendu ya ku pa jong u, ban pan jing arab na u ban sumar ya ka Jamie. Henry ula sung du jing kerman ling ba ki jubab jong ku pa. Kum tau la li pai no shala yeng bat berkat sapang jong ka Jamie. Hadin ba ki parlok ki jong u, ki la tip sapang ka nia, ki la wan ban ai men siem ya u London, bat ka jing shitom jong ka Jamie ka la nang jol ka dang mi ki sngi. Bat kumta la ra no ya ka sa hospital. Miet la bat sngi, u London u yai senra ni ka Jamie ka la as ngu bhai u London da ka kot jong ka kemi jong ka, bat ka la ong ru ya u, ba u blei hi u la pha kerpang ya u London ha ka jing em ka jong ka. Klem ka jing tip jong u London, u kpa jong u London u la yarap ha ka jing lut jing sa ban a jing sumar ka bapura na ka benta ka Jamie. Da ka jing sngo min lung min siem, u London u la let ban ai ku blei kerpang ya la u jong u kpa. Namar ba u la yarap ya ka Jamie. U London u la lekat bala ban penkemen ya ka Jamie. Ba u la turwa ya ka Jamie ba kan ya thwa bat u. Ba ka Jamie ru ka la pediang da ka jing kemen. Kumta ki la pendap ya ka jing ya thwa song kurim ka jongki. Ha ka ju hi ka jaka ka ba ka Jamie ka thrang. Baro shi ayom ka Jamie ba u London ki la pelut puar da ka jing i ba jing kemen. Henry ba pli ka Jamie marsen kut ka ayom liur ka la khlat no. Hadin sau senam u London u la dep ban pendap ya ka jing puli ka jong u. U la pen kret ru ila dia ban let puli doktor. U London u la let ban ya kendu yu ku pa jong ka Jamie. Ban pen pai ka kot ka ba ka Jamie ka la ai ha u. Bar u London u la pen pau ya ka jing song sa nuat. Na ba ka Jamie kam shim la ban yo i bat ma ya ki kam pala ka ba ka thrang ba pen pau ha ki magazine school. U ku pa jong ka Jamie la jubab da ka boong. Ka Jamie ka la yo ban sakhi ya kata. Bat kata ka kam pala ka day u London. Namar ling ba jong ka Jamie. U London u la ka la shisha ha ka jing long jing man ka jong u.